Kubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ke North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum habakren mentaka sengi ke arpo kendai tarik ujilleo lingba ke video ulaong bakumu MLA kamde ke kamram jong ban kren tang naga benta ke jinge jong ke constituency Henry ban kren ru naga benta ke jinge jong ke jelahi barok ke wei habapen sngow ye kane lingba kilat pathai kubor uba Adelbert ula kren halor ke mat jong ke medical reimbursement kabalong ke wei ni ke jinge kabala mat bat syam de kinong trei sorkar ki badang trei padru ki bala syong thang ulo ongru halor kani kamat ula de banra hapo ke yin dorbar thawan ke jela ke dorbar mang tengka ke badang syudep badula panjing pensyairu dengan menteri ke badai pet ke tadat ke koi ke khia ke Dr. Maisel Amperin Lingdo ke bala kam ba ke ladon ke jingbem khoj bad bembiang ha ke kom pentrei kam baru ba Adelbert ula bo jingkeli ba balai bahap bandon kata ka jing penya per kerdan hapdeng ki bahe bat ki barid haba ka jingpang kadai kumjo wala da ka don ka jingya per malumala hani ka por sai sien kum emali masukia ha bang hap pen pau nomor bon sien ngajus pen kup halade ya ta men sim chike khle banum kren tai hijing ek bere jong constituency hindrei ngan sotonat ya ka ban kren ru ban pen sngu ya hijing ek jong jela tinga ko ban kren ha go bidei bat ka medical reimbursement kajing ka ba la syam ba lamat lemba kini ki employee government employee ba ki pensioner ki bla song thai habri ba ka medical reimbursement halor kani ki issue ngada banra po ka house join the last budget session bang la pun sngo bat ngala kelinga panjing shai ni minister beton borong joka help ba di yong ru ba ka don kata ka disparity kata jeno unfair ti boleh ka don ka on ka jeno unfair paling kita ki bahe kita ki nong trai sarkar bat ki berit apa ka jingpang kalong kumju kalau aja fair no malah henry pupun sing kalong kumju ti henry halo kan ga jingbu jong kan ga new government rate lembaga central government health scheme CGHS kalau kata prat ia kini ki general employee jong government employee but kini pensioners namar ba kalau long burden prat kalau khia prat nak pantai jongki namar ke jerap nak yang sarkar kalau tangkin dia jadi ron ini nongrem ban kali yang jong kini ki general employees jong government lingkar ki petitioner keladap ban pa ia kata ke jinglong ya kajing siam ko joki kajing ya shago government mata alai panai sognai hindi sap charjar but ka assurances la yo ru na ka in minister of borom bi omen sapet tenang it's kam mata alai panai sognai kam don ki no action has been taken from the government te delor ta nong rem ngab de kapra chunga ban budget kum emli mde taman shura po house te delor kani ngayo khubor ba lamba kata ka expert committee lamba ka government bakila recommend ya ka ban consider ya ka riet tang ye te ki high up ka bangut ayu kani natada ko dem ka disparity kalong unfair ban na kerpat ban na kentu ye minister borom bin subha ban pet na mardor kani khana ba kanum don ka jikta pangin hapan songu ya kita ki employee ki bala song thai ru ba barang trei ban ai ya kata ka bainong ka balong market ju mde bandon kata ka ji appear hapring ding bahe ban ki barit tengit ka manik city ka ba ngan pha mata kumangai kan be madam Amperin idon shabar ti ngangit scam in shimkhia la ka jong ka kamram ti tai ni kentien ang le jonga ko